Drive him safe, uncle. Te paralok, hangne ngi la ïohi ïa ka lake kaba nyngkong. Te ngin sa ïathuh kham shibit ka don haduh katno tylli ka lake bad Hello paralok parajor, te pdiang sngewbha biang phi baroh ha kane ka YouTube channel ka jong ngi. Te mynta sngi ngin leit noh shapoh Pokhara da kane ka bus. Te ka jong ngi ruh la jeng la syep mo. Ngi la shu leh kyrkieh kyrkieh la syep lut te. Mynta lei te ngi pyni ïa phi kane ka dei kata ka VIP bus mo. Ngin pyni ïa phi mo shapoh ka long kumno. Te chal. Tourist. Peit ka long kumne. Na bus. Chal ngin pyni shapoh. Long kumne kan peit. VIP bus i. Gas ne. Peit da buh dustbin ei ruh. Peit. Long kumne kan. Chal. Kiasa. AC ruh don, ka fan ruh. Peit ne lei jem bha. Paralok, mynta ka bus jong ngi ka la mih. Leit shapoh Pokhara. Da kane ka VIP bus. Kane ka dur jong ka bus, kito kiba thmu ban wan shapoh Kathmandu, Nepal, Pokhara, sngewbha ban screenshot ïa kane. Buh bha ha phi, ka bus long thik thak kum ha dur, kumta ha pyrthei. One, two, three. Kane VIP bus ka tad bha mo. Kam rem re, hynrei ki poi ki bus ki poi 2-3 hajar. Kane 600. Kane ka poi katta. Kane poi katta tang ba 600. Ngi book na utu ban sah ma ngi. Ong hi ngam shim la shibun. Shim 500 tyngka. Bai tyngka. 600 poi bus kata VIP bus. That's why. Yes, yeah. Tang ba ngin ym ïoh pyni shuh ba la mih mo. Oh, ngin pyni katto kat khyndiat khyndiat mo paralok. Mar ngi ruh la thait ngi. Thait bha ngi. La kit khyndiat la mareh. Timing sha kawei. Te ngin san ngin leh katba lah ban pyni ïa phi. Mo paralok. Ka kynta ngin sa poi. Stay safe guys, ngin pyni khyndiat khyndiat pat kan ma ngi jia ïa lynti. Mo. Don bok ban ym jai eh na ma nga mo. Ini te nga kat ba shong bus em. Don dei te ka dizziness. Peit ïa tu. Pynpromote jinglai Khasi ruh ha ki nongwei ruh. Ita shi dep upload ni peit na ni. Mano paralok ba la peit ïa kane video. Ki bym pat peit sngewbha ban leit peit mo. Isi jingklim ruai te. Masuk hati. Nang nem pak ba. Kane ka dei hapoh Kathmandu Skywalk. Wat nym klet ban peit ka video jong kane mo, ban shu like. Te paralok mynta ngi la jan poi artat hapoh bus station. Bad ka por ka la dei 5 baje 7 minit. Ngi ju dang thiah isynei ban plie. Bad pynbuh noh da ka kti jong nga ma. 2000 years later. Kumba dei lum thah dei. Dei lum thah kita. Oh dei. Te ngan pyni phi dang don u bnai ruh phi te. Bnai dang ïohi bha. 5 baje mynta u bnai dang shai. Kane ka dei ka parking station ba don ha Pokhara. Oi. Ai dei ban ïa ap sha ban shipang arphan. Oh, hooid dei sha dei. Biasa dei. Peit shi jingibang. Peit ma sha opposite jong katei pat em don ei ei dei peit ngan pyni phi. One, two, three. Tu bnai dang don beit. Peit shatei pat em. Don tang ki lum. Ki lum, ki khlaw jyrngam mo. Katba u shatei pat don te u Annapurna Range. Shatei paralok dei u Annapurna Range mo. Kum ka jingtip jong nga. Te Google Baba. But mynstep mynstep kumne ngi long. Dang kheit mo. Dang wan da ka bus te. Kata daw kan. Wow. Bang dei. Juicy momo. Chalo, bye, see you at the hotel. Come safely, ma. Drive him safe, uncle. क्योंकि इसके पास हम, अच्छा। Thank you, dada. Bye. Te paralok hangne ngi la ïohi ïa ka lake kaba nyngkong. Te ngin sa ïathuh kham shibit ka don haduh katno tylli ka lake bad katno tylli ngi ïohi. Ma, ngin ïathuh shibit ne lashai ne kat kiba ngin mih nangne bad ngin sa pyntip ïa phi. Ka don boating ei ei ruh, itynnad na. Ka surok ruh ka clear. Mynstep mynstep te ym don pollution, ym don traffic hi ruh.